Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai ni nak berti CCTV ngai kublai singi lai lu pi baro shrubing sedang ye kimat jong kan ni jan mit singi sajan ka khandriu Tarik Nailar aja pesan kimat Khubor na ka Jylla ka yeng mani jong ka balang Presbyterian ka badon hakashnong pam lahir hakathan maurung kedeng kala sha thang hakasnya jong ka mit khatsau Tarik Nailar aja pesan balalap yakani hinin ka step phangap hakapor kumba arbaji ye ka yeng mani kala julor malumala batla ban kedau bakani kadika bala jateng ru hakipor ki menshua bat kila yo bat ru ya ubrio bale ndrei hakani kanti kimtip manu bale yakni kam bat ki pulit kidang tokit benia banlam ikibrio ki beran kiti hagasngi bagari India borokawai karakhi ya kasi lai lu nani ka Independence Day dakaba penher ya kalama lai rong jongkari hagasnong mukropan ki patba ki kindit ban yoi bala yeng penbanda kalama yong bat kataru hapadeng shnong Kinoy alam shnong glay thu ba kimdan jingtip manu bale yakani barkila suba ba kani kala bandai naka jingbitar namar ba kila sha thok haka sarkar haka ba menshwa kani shnong kala shim yakarai ban boycott yak election namar ka jingbam shim khya jong ka sarkar ban pet ani ban tuklar yak jingkentur pu jong ka Assam Henry haka tukapor ka sarkar kala khro yakinong shnong bakin wengno yak boycott bat kala kularu bakan le Henry haduk mentaru kani ka jingkular kampat urlong Nen ka step rengap kat bakari berok away kadang penkre ban rakhi ya kasingi lai lu Independence Day ka kali bolero ka badan ya registration number ML05L lai pra saunot kapala penyeng hathanat jong ka pasture beat house kala sha kawang petrol bomb haduk ba kala julor manumala naki benta basyakman ki pulit kidang tokit benya ban lam manu bale ya kani ka kam Menteri Katanat Sarkar Jylla bakmi ya Katanat Food, Civil Supplies and Consumer Affairs uba coming one and born. Ula penher ya kalama lai rong jongkari, haka jingra kes ni lai luut jongkari India, haka jingalang kabalalong hamaran ya lekai, jongka Nativity Higher Secondary School Maukerwat, Southwest Khasi District. Ka West Jante District kala rakhe ya kasngi lai luut jongkari India, haka rukom kabi ishongkun, daka jingsa khilang jongki patba nong shnong. Kylleng ishnong hamaran dri salen chut waku jawai hakaba menteri ka Sarkar Jylla uba Kermanshilla ubalong rukum ukongsan ula penher ya kalama lai rong jongkari bat shimru ya ka Rashtriya salute haka jingai parade jongki lai pulai tili kinhun bat arpunyau tili kiskun ka Public Health Engineering Department Mairang Division East and West Khasi District haringkat ka Swachh Bharat Mission kila pelong ya ka Har Ghar Tiranga Har Ghar Swachhta campaign hakashnong thangma kum shibanta ban rakhi ya ka Independence Day arja pusan kumba julong manlaw snem ki pat nong shnong ka nongjri ki julek men ya kasngi lai lut da ka bashna bat penher da ki panur ki badon la ki jong jing penwan dur ba pher Mentau snem ka weni ki panur ki ba ka nongjri kala penher ka dei ka badon ya ka jingtho ka bala tho snem duk namar ba mentau snem udeiru snem hiran uba ki nong shnong ki hapdeng ka jingduk jingkordit namar ka jingbam biang ka kamai ka chi ka division bench ka bakantup yo Chief Justice IP Mukherjee but Justice W Dingdo kalabatha ya ka Shillong Municipal Board ban a ya ka kaipot shaka yeng bishar halor ka jingdon ki license balasam ya ki badi madan ringkat barki kerteng jongki brio hagathan laim khra Kaying Bishar Meghalaya High Court kalabatha ya ka Shillong Municipal Board ban IT ya ka kaipot halor ka jingdon jongki nong di madan harut surok kuntup ya ki bamdon ya ki license hagathan laim khra Namar ka jingkhang malipam khana hapo uput sam ka hima sora kinong likai pengat hakasngi lai luit kila shleimam haka jingking yong kadam khla banwan banya bam khana bat banya shet yatiu shiba yeng asem shiparlok shiparajot kikali kila dap smam hashilenter ka surok hakadam khla bala yoi ya kinong wan kai snobha kibalawan ban lekmen hakani kasilai Usim jo kahima maharam upa im nian rus im yong ulah Khubor bakat nat shipai border security force kelapan jaka na kahima banbu yak ketem sa jong shipai balai thuru ba ka jingakran ka babnia ansara shwa hakador bar jong kahima banya theriatai kani ka jingpinsha jong sim kahima maharam kalong hadin baklami ka jingkno badakshan na ka Khasi Students Union Southwest Khasi District Unit Baus iem joka hima maharam ringkat bakador bar hima kila dido yakijaka kiputa shikishipai BSF. Kirkot jonga Khasi Students Union Maukerwat Circle kila likhendra yakinong tray bar Jylla kibatray bella haka school GNV kabadon hakashnong maulangwir Southwest Khasi District Maukerwat.
Hakani ka jinglet khandra hadian ba paseng kalalap ba kini kinong bala ba Jylla ki dei ki ba nak Jylla Assam kimdan setia ki kot kisla ki babyang kalabe no yaki. UMLA jongka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai ulapli pat ba yaka surok yai kali hakashnong madan laban kabalashna naka jingmang pisa lingba ka PWD SPA scheme jong usnem arhajar way aja apuar haka jinglut kabakot prapulai lang nyopulai hajar tingka haka jingpli yaka nika surok lai don lang urang ba ashnong kamadan laban uba los susun uki nongkit kamshnong ki senglong kemi bat ki officer nakatnat PWD Haga ni kejuk asngi uba Sanbor la pli pat baru ya ka public toilet ba ka kamra sum na ka benta kilong kemi ki basat jan ha kenjat football ya ka balamang pisa na ka Swachh Bharat mission jong snem araja apulai aja pusa Hadin balayo jingithu na ka Meghalaya Football Association ka Ranikor Civil Subdivision Sports Association kala khot bat kentu ya borok ki sports club ki bahap hapok ka Ranikor Civil Subdivision ba ki tu ki bakwa ban penyaso bat ka association kin hab ban penbyang shwa ya ki registrations bat ki deiru bandani ki khot ki sla ki babyang khnang ba ki kam kin long ki bayai be ranti benta pat nge phash Khubor na Kylleng ki benta jongkari Kibahiyang sam jongkawi ka nurse ka badang dan hapdeng ka jingsha hikai pentibet hakaba yakamet jongka lalap hakawi ka chaka suma nongpang jongki riushimen ha sigur jongka Hugli district laisngi minshwa kiradawa yaka jingtok kit CBI hakasin sitjan Upinarai Vijayan ubalong umiturangba jongka Jylla Kerala hakasin sitjan ulakantho yung miturangba dukarin Narendra Modi dakaba keno bolakren haka jingrakhi lai lu jongkari dakaba yaro yaka RSS bat ya UVD sarvakar Menteri Ketenaga Jan, jongka Sarkar Pedeng Ugiri Raj Singh ulat herting ya Rahul Gandhi, ubalong unong yalam jongka Seng Congress da ka bakeno bawla yalam bakla yikipat ba, haka bayade ka special intensive revision haka Jylla Bihar. Ka Sarkar Tamil Nadu kalapan mi ya ka jingmaham halo ka jingsha akta ka penjari khajna jongkari Amerika ka bakot 8% yikimar bala shalan shabari jongkari India da ka ba maham ba ka jingtmu ban kentiu sya ka 4% kala ban penjot ya ka tanat shna tiar jongka Jylla bat kan pendu nongru yiki million mut kibri Kakenhun toket ba kerpang jongki pulit ka Jylla Haryana kala IT ya ka jing toket ka bakot arajar sanspa delikisla sya ka ying bishar jongka Hisar Persha ya ka we ka YouTuber ka bala tip kertengkum ka Jyoti Malhotra ka bala sya kem halo ka jingkeno ba ka dika nok sintian na ka benta kari Pakistan ka Sarkar Karnataka ha ka singi sajang kala penpau ba ka ying scam bat ka jaka let riublai Dharmasthala bat kala pentikna ba kan le da ka bating yakitu ki ba persang man yalam bakla ya ka Sarkar halo kani ka benta Umitran ba du jongkari Narendra Modi unsapli pat ba ik atli project ki ba he jongka National Highway New Delhi ha ka singi ublai ki ban yarap an penduna ya ka jingkhap nya ha ki surok bat ru ban ya jan shu shu bat ka jingpenya so yiki surok bat ka Delhi ngine phapan menta shaki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Ki embassy kari India ki baran shabar jong kari kila rakhi ya ka linghu snem ka bah nyop khandai snem da ka ba penher ya ka lama lairong jong kari India da ka jingshim bentalang jong ki nongtre haki embassy Present kari Ukraine Volodymyr Zelensky ha ka singi sajan ulapan scam biang ba ka Ukraine kan dangyai teng man persang na ka benta banyakren halo ka shongsuk shongsngan but ula ongru ba unsay kundu yo president jong kari America Donald Trump ha Washington DC haga khatpra Tarik mentau benai banyak keren sani halo ka jingkermen ban punkut no ya kathma bak jiang kan at ki barangya shakman Menteri Ketenaga Kambari jongkri China Wang Yi unsawan sha India haga khatpra Tarik Nailar aja pesan na ka benta ka jiang keren ki ba arpasau hapdeng kinong mi khmat ka bakerpang jongka Sarkar China bak Sarkar India haga bayade bak jingpentikna ya upo dusa Ka Secretary of State's Barim Jongkri United States ka Hillary Clinton kala ong bakan a jingkershan yo President Jongkri US Donald Trump na ka bentaban yo kusnam Nobel Peace Prize lada ula ban penkut no ya kathma hapeng ka Russia baka Ukraine klem da penbor ya ka Kiev ban IT ya kanu ka chaka shaka Moscow President Donald Trump at Vladimir Putin kila ong ba kila pentilun syakmat ha ka jingkren ka balai kenta ha ka singipalay da ka bawat ikilat klenti pan penkut no ya ka jingher thma ka Russia ya ka Ukraine ya ka ba kimshim na pen menasatya ya ka jingsange ASEAN Unang yada ya ka hoklong brio man brio bapau khmat jongkari Baluch Umirya Baluch ha ka singipalay ulayaro ya ka jingkren jong umitrang ba dukari Narendra Modi ha ka bayade ba ka jingwat ikimarpo khando ba kongsan jongkari India habok a National Critical Minerals Mission ya ka baw lapan paw ha ka jingkren na Redford ha ka singirakhi ya ka jinglai lu jongkari India
Daga ba khot ya kari India ba kari Israel kum ki artli ki recent shar pat ba ki badap daga jings ngau sarong u mitram ba do kari Israel u Benjamin Netanyahu ha ka singi palai ula ai ka jing khublei kit bok kit riang yang mitram ba do kari India Narendra Modi bari ki pat ba jong kari India ha ka jing rakhe ya ka singi lai lu ka ba nyop khnai snap ka Brazil kanem pendam setia hakmat kari America long President Luiz Inacio Lula da Silva da ka ba persha ya ka jing ong jong President Donald Trump ba ka Brazil ka di ka parlok ka ba shirkai ha ka khai ka pateng tiktuk long Khubor hakimat man mantaski Khubor. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.